Sanlak hajar tengka ka price penyok khung ai hakador ka balong tang shi hajar tengka marwai ngapring burom ye phi baro ki parlo kanthai bat shanrang lai phi dei ki rawan ne phim dei ru ngapdeng burom be ye phi shagane ka channel ka jonga kata wahanai channel but shwa baphin page ye gane ka video ka jonga hadu banakut ngakarpat ye phi baphin ya share like but khamta me ban ya subscribe nagabanta ki khubor lane ki jingbantip ki bathamai ki banangmi hai ki singi ki banwan tito matang inya page ya gane ka jing kop khwai do kha ka balapun long ha ka pung jung ibana dining loudly kata ka badai ha ka lenti na nong stoin shomogorwan but ya gane ka jing kop khwai do kha an panya da I ba w marngar harangkat bat ki parlok ki jong I tito matang inya page ya kini ki price ha ka ba nakliang jong iba w marngar ila bate katkum ka kardan kaba ki rawan ki yo nakamata ka te ka jinga kop khwai do kha nakamata ka price ka banukong lani ka first price kan day hadu sanlak tangka ya ubayo I hakadan ka banukong bat hakadan ka baar undang yo khung ya ka song pisa ka baar lak tangka bat ya ukardan ubalai bade unyo khung ya ka bisa ka bahadu shilak shipho hajar tangka Shushuru kandon ka consolation prize kata hadu laipo tili ki consolation prize hakaba ki parlok rawan kin khamso tanat shushu kata nadu ka consolation prize ka banukong hadu number ubalaipo undang yo ya kasong pisa ka ba 8,000 tangka marway badru nakamenta ka dor jong ka tiket ka ba phila ban lej ban yakop khwai hakati kapung jong iba dining hapo laujali kan dei tang 6,000 tangka shirungwiang lane uwei ukhwai bat ko ki paralok rawan phin sobha ban shim ya kane ka kabu namar tang 6,000 tangka phin yo khung ai ya ka song pisa ka ba hadu sanlak ubanakong arlak uba ar bat shilak 10,000 walai Shushuru ndon hadu ka price ka bahnyo kata buyo ya kadan ka basaw lane food price undang yo khung ya ka song sa ka ba shilak tangka uba sanru shilak tangka bad ubah ndriu laipo hajar tangka bad ubah nyo undang yo khung 10,000 tangka bad nakamta ki consolation price kilong kitu ki bangala de ban pule shapi shushu kadon hangne ya ka jing panshai sha ki parlok rawan ki ba wan ban khwai hak tegesi ong ba ansha ban bu jaka da usi ne rungwiang ha ka por arba jpm ha ka ar phundu trik ubnai banyo arjar saw bat lada don kinu kinu ki ba pan khain ya ka por balabu in debate daka tiket ha ka competition ya ha ka te ka jing kop khwai do kha shim jing theulut ya baro ki jai do kha ki ba mi na pung bat umsha ban psa jing bam kat bom pat de ka por khwai bat ka jing the do kha thmai kan kin the hadu shiton ha ka khat phra trik ubnai ba nyo ajar op saw porman step bat kindon ru kinong diwi bat diknyang hak de ka sngi khwai kata hak ar phnyo trik ubnai ba nyo ajar arp saw bat ha ka te ka sngi ka jing kop khwai do kha en pan khwai habaro artli ki pung jong iba dining hapo laujli bat kani ka pung kan de harul inti jong ka srok ba nong stoin shama korwan bat ka ba kham pen so tanat shushu ya ki pai ba lane ki parlok rawan ru kumju kan de na ka bancha khala kidro ka ba ansa pen ya le kai hi ha ka te ka si ta ha ka ar pnyo trik ubnai ba nyo hajar ab saw kata na mun ka first prize kin yo ya ka song pisa hadu shilak tangka second prize lane ka prize ba ar sanpho hajar prize balai arpho hajar bat ka prize ka basaw 10,000 bat nagamata ka door ticket chong ka te ka lucky draw kan dei chispa sanpho tangka ka wei ka ticket bat indi sanspa tangka southly ki ticket bat en pen ya khlai nu sip lane pen lekai ya ka te ka lucky draw ha ka por arshiteng hi thik ha ka te ka ju hi ka sngi kermen ki parlok rawan kin pen e yala ka jong ka bok kanu sip ha ka te ka sngi khnang ba phin yo ban yora ya kita ki price ki ba pher ki ba nakliang jong iba w mangar ilapan be nakabta jongi ki parlok rawan bat kumjuru nakabanta ki pai ba hakate ka lucky draw pene la ka jong ka bok kanu sip nang baphin tho shun ha shalang nang baphin yo ya kate ka price ka balabu lengba
kiti kinong punya jong kate ke jeng ya kop kwai do kha hapo kasnong lau jeli kuble shibun sai sinpan lada pidang dei ki badang thumai haka video bat ka channel ke jonga ya ki parlok rawan bat kumjuru ya ki pai ba bapin so bha ban ya share like bat subscribe na ka banta kijing pentip ki ba ndangwan de kuble shibun